MDC jangkaseng Voice of the People Party na Jante Hills pakin thop MDC na War Central uba jam syafrang po tam ka kong laya kenriam MDC minsu nong jingi nangta uba nehe maya lamare MDC ka mukla maulong hakasngi baar kilalet ban ai ka jingkershan bat ai misim ya chairman ka Green Tech uba HB nonglang ubala sha thangan menta Hamadan Malki lakumba ndriusngi malaya dru komba shispa arphokanta kabala stang na do ka khandai terek menta ubanai la ban pen kan mau ba kinong yalam ka VPP na do president rangba uba Arden Miller basaimat ukirtong MP u Dr. Bimirbo ki wei pat ki MDC ki laya laj ban aiman sim bat kershan de ki dekhat ka Green Tech ki balaya khi halor ka jingtmush na resort hapo u dolan nong lum pangdeng ha umyam habakran bat Secretary General Usamla Ritre o Lingdo ulat herting ki kentien balakran da usembut menteri rangba ka jela uba Preston Tensong ubalaong ba ka jingkhang ka secretariat ka pli arpusaw kanta banekran penbet hapo kamit hakaba ula penphai kala balada ka longkomta balai balapha kem bat thapjubo de ki dokhat hapo bas habaleki ha ka khandai tering ula ong bakat bom pat pendam ya kani ka project ne ka contract ken am sange sha thangan wat hadien bana ka liang ki doctor ka DMHO kila ai jingmut banra sumarno yu chairman she civil hospital Awak ni kong kani ka singyaki ka jongi menta kala poi saka handusi bat kepala tam sispa arpo kenta kajing syatkan ka jong chairman jongi ba basio kat kum kajinguan medical check up mana kalian ke DMHO ki ong ba kamet kelatlot badan kam ban ibu no support civil hospital badan kam ki bikin rak no for medical treatment ki ong support civil hospital tambah nak kalian chairman ni lapan sai ba inum ki nak ni kacaka bat ki doktor su ngamtit kila ni kemla na pun lek kita treatment jekiang ni tambah inum priang nomor wat ya ke medication ru ni ki dawai ki bagi kita ruah ni la katat te kade ke ba naduk kasing ke kong hi yong bang yang scam ni yang kanong rem ka ba hok bat ka batuli harangkat ka jing sania ka jing kipat ba badalai leru jakat bajia minum ki bat in yang khop hang ni hi bat ngin song da kata kajing syatkan lembau chairman jongi tat hadu ding yo kata kajubab naka sarkar jela makan weng no season don ya project nang tai ulung pongdeng dengan ke isu ke jongi kala jam mentalah ndusi ta sesisin kon pa ko jing sungu se pat lang baro ki kenhun ki per ki belawan simet ki belawan ko kenhun nang tam bat kitu balok khantam ki belabu ha kajing duai kerpang na bentai jongi ke foundation ha pene kani kajing yel kani kajing duai ke jongpi kipat nong song song megrea ka pendap da ka mensiam yangi bangin nang penjalan kata kajing yelek ke jongi klem daman thai bar kajing duai ke jongpi ki ki ba aibor chairman jongi ba hapreng kani kajing sa jingit ke ba klem bu poru udang la pansong ban ke ban kren bat ban yeng ha kata ka rosong hakata ka hok ka nongrem bandawa ya ka ka badai ka jing sisa halor kin nongrem ki bakhoj klem da don ka dak sniu bat klem da wo dong bat klem ru na benta ka jing yo nong jono re jono ndai tang na benta kamai mariam na kaliang jong ka government na kaliang ka sarkar jelah hi ka tempat don kanu kata ka ba kinuan man kenjok tin yangi namar da ngipet ha kini kirukom demonstration kumni ajing sagla di manwan ki magistrate na kaliang ka district administration ru andai wat you magistrate na ka magistrate na lanu ki EAC ru ngimpan ki kinuan hang ni ha banan malki ka caka bangisong berpenong kani ka jing syatkan
tambah menin ngiyoi katu ka kubur ka ba lungba u sembut menteri langba mo u ai kata ka jing sengau ka jing percaya ka jing halor ka ni ka projek ngi ya kata ka ke bukan mu kipat ba kilasai ni dan kamsu bangin pan phai ni ai u reitang ko ka sur bangin ong ba piong baka kerdop jo ka sekretariat ka komit jing ya keren ka pli art sa kata balai pat pira ingi da kabor hakapor bangiwan ban pi hakmat ka kerdop jo ka sekretariat ka ba ki petition ki jingtho bat ki RTIs nadong hadong ki balong nakakot ka slabro ng lapan niya din sa sarkar nadu UCM nadu tourism minister nadu ki department paper pero balay itu pemiawan jubab kita balay pim jubab no kita ke petition ke pangingi lafai mentapat piong arsa kata play kata kami kejing keren isu dan nang rem su pin ong bangin nang ya keren kam dei su ira ka poru ka pin ong ingi bawan bangin ya keren namar kla dei ka kamram ka jongpi ban pha yano hang ni ban penmi da ka jing tho bapi scrap no sisendan pani ban weng no sisendan ya kani ka project na udol nang lumpong deng